to kadkhot kaba ar phosau kadon yakini ki kentien kalajia ti halenti ha kayeng basa bautrai ulayasham bat ulathau ban penyap no yau kani kadkhot kwar pusau kara kijing perkhan Syah kabenta kaba Moses lembat kalong ying jong u bakiladon menta hakajing mi nakari median ban le syakari Egypt ti hangnu kadon kata kaying basa ya kata te ngimla ya kaban tip tambang isot hu baik bahakani ka jing let lenti na median si Egypt kandon kajaka kaba biang ban ai cakari bat ban pendap ku ikijing bam na dadon kam tela penan kam nak tu kentin ying basa te katab dadon kam kabanya keren te kabadon kam yingi hakani kad khat kawar pusau kalong katu kachingit hu utrai lani uyawe lani ujehuba uwan yakabanya syam ya Moses bat uthau ban penyap no ya Moses ka kini ki kentien haba ublay upha ya Moses nari median hak tu kaji yang keren banit pai pat syakari Egypt bat haba Moses ulako ngu tibalay kami kani kajing ong hang ni ba utrai wan banya syam bat uthau ya kaban penyap no ya u atau kam juat kani ke kentien hang ni ngimyo ika jubab andai kadang sulong tang kajing peli ya kajing ya keren tiyo pidan ban ong kan kadkhot ko ar phosau Hakani kadkhot ka bar phosau ka jingdon halenti ka yeng basa kawanra ya garkom perkhat bahan nadu ko por hendai banglawan ong nadu ko por ka jong Moses ki yeng basa ki dei ki kenja jing trai kam lani business jong ki brio ka bakila ban a je kasa kila ban a je kabam ye ki bri ge ya lenti jinga kani ka konsep ne ka idea ka donru ha ka jat penriu lani ha ki por jongi ke pementa ka bang ye tip pan ba ngom ki hotel ani ki homestay kamot kani ka dei ka rokom berkhat ka rokom trei ka banadu undai ka ladon ka ba utrai ulaya shem bat u ba utrai ulaya shem bat Moses kani bat ka dei sakawai pat ka benta ka pun phalang jingmon ba uni utrai ba ublei ubalawan ban yashem yo Moses hari median apa deng klau akalau beniap ka ba ing da ba mingdo mentau ni uju utrai ba ublei uwan ru ban wat ban yashem yo Moses agalentiyat ke jong u hakapor ka ba Moses udon na ngi yeng basa ka ban shong thaj bat lagi jong ki ba ki ba thon ngi ba uyalam lang ban lech Egypt de habakum ka kapor ngi lap ban yashem pakat khot ka ba sa wa tho yengi ba try ba oble wan yashem yo Moses anda ki kentin ki ba put na dien jong ani ki di ba su jeron perkan wan hakap median hari median wan ban yashem ban ya keren ban ya pen i ban khot ban tha yo Moses budi ban lech Egypt nam da ki kon Israel nam rai hang ni pan shabar nagari median hagalenti bampak poi se Egypt dang ha yang basa lagal jaka ngimte bahang no kamut ulong ha pedeng ka jinglek na kawai ka snong sa kawai pan ha bakum kata kapor utho ban ban ba uni buan syami utrai boble utho ban ban penyap no yo Moses kani kala khor palat berka jing ong ban penyap no yo Moses nga super khat hakani kapor Moses udon hakamet ka bakum no atau utulat uswai upang usitom ne uklan usyat upekmat ukhiakrat bah ya kita ngimtip da perkhat uthowan penyap noi u tengah mundur pa Moses udah na preng kajing plot kajing swai kajing ya lenti le si kapan poi ru syo benta ka ba
lesi ke jing pang ka ban ni ka met ke u ko mon yap no kita di jing perkat di bawan na ka mga perkat ini ke dekat ke bar sau To katuka jing ong jong phi benne katuka yeng basa em kanum da dai e kumbangi perkhat ha kani ka pateng ke jungi bakin long ki hotel ni kini ki kin cha homestay namar ba katai ka ri kumbangi la ye puli kitab Genesis ki long ying long sem ka hospitality ki jong ki ka jinsur te kamun habaki ai ya ka jakasa ka tuhi kalong kum ka kenja ying basa kan yaki kalong thik kum kita ki por ki bakhaman chua telong ha kita ki por ki bakhaman chua te ki briu ki jongi ki jiga tu khana ba men haba ki kali ki pat jellei ki molong menta ba haba ki haban let shakanu kanu ka shnong shibu ki wan ki shnong ki jong ki wan chi shnlo ki haban ya bun bun kentap teng teng ka shimpor arsngi la nilai sngi kamta ti ki ju don nam ki yeng ki ba ki yo ya kaban thia basa kam da dei e kaban ya siu pisa ka bolong menta hendai ka jing sbun men sim ban ya sumar para benriu kai to kata ka shlong tang machu benrap ya kai fi om nemo machu ben shai hendrai ka bam shai yangi menta ba ka bu yangi ha ka jik perkhat kolong ba balei bau ni ublei utmu te ban penyap o yu moses haba ba u menta la pendem em ya kaban kongo ya kaban lek ti nginem yo jubab ya benta imat lemdangi pej pada ya kita kita khot ki babur dengan share biar yang ke screen mo Exodus kalnong basaw kat khot ko arposan kadon ni kita ki kentin ti kasipura kala shim yo mau banep bat kala ot share ya khun jongka bat kala bread haki kejat jong u bat kala ongru shisha utanga babits nam melong yanga kaya so kumnu kani ka khot ka arposan bat ka arposaw mar arposaw ha ka bakut ni i bo trai bo blei tho ye ban penyap no yo moses kat ba ka sipora pat kumnu ka shat jingmut sha kani ka benta kumbala itu ahuni baka shim yo mau banyak bat ka ot share yo khun jongka ka jing ot share hi kat kum ka bangi puli ha ka kitab Genesis kadai kum ka kenja jutang ka ba ublei ula ai hau Abraham uhapan pendep te ha kani ka dekot ka arkusan ka ba pendep ya kani ka jing ot share katar ha kani ka ying basa omdei umoses hendai dei ka Sipora ka bomdei ka Israel ni ka Hebrew hendai ka long ka nong Midian bat ka pendep ya kani ka bentang ka jingkeli ka bami hang ni ka long hato kandei ka nimo ka jingle klet ka jong Moses bau blei bitar ya u bau mot pen penyam long kata ka shlong tang ka jingkeli habangi poi hin ka khot ka par usan ka badon hamar pedeng hang tu ka bayet hu kala bread ha ki kejat jong u kini ki kentien ki don shibun kir kom batai don kinong batai ki baong ba ki kejat jong u kan mut kide ki kejat jong uni khun ubasha otshir tenrei kata pade kam don nongrim ya kaban penyeng namar kam don kanu kanu kalenti ka basyai ya kaban yarap syata kawei pade ka jing batai ka ong ba kani ka kini ki kentin ki kejat jong u kidei ki kentin don akor ki ba penon kam ha ka to kapor ya kaban mut ya kani ka benta jingle bar ka jong umoses ti ladangi phai na katakan yang
I kumba kadon kelenti kat kum kinong batai ki bapher ki ba yathu ba kadei ke jaka ha kaba la chupnon kam ya kaban bu ya kajing smai da kakti kum kajing smai ti kataru ladangi perkhan nakanika rukom jongi menta kanika spa snem bawar wei ngimla ya kaban sei ya kajing mut kabasyai kaban yamir pat kata tinamar bikidon kumta kini ki atli haki jing batai ki bapher pher ti imat kaban shinga nyengi hangni kanlong bet tangkum ni lakan dei ka kejat jong utau khundung basa otsier lani kinde ki kejat kijong moses ni shimbet kumbalong kini ki kentin hangni ba imat kani ka jingjia kabalai thu akhni ka khot ka orpusa bat ka orpusan kan kham yamir ha ka jingi dei bat ki kejat ki jong moses baya itu ido iblada otsier kani ka sipora ka bread haki kejat ki jong moses bandong kum ka jingya da na kani ka jing thmu ka ba ublai uthmu wan pinyap ya moses to hadin jong ka tu yo puli ikitu kintin ba ka sipora ka om shisha utanga uba bitsnam me long yanga kini ki kentin ki juat yangi banging in sungthu hindrei ne ki kattu katni ki nong batai ki ba ngam bet syaka ktin Hebrew ka baide kini ka benta ki ong bet bakani kadai ka benta baka sipora lingba jong kani ka jingle ka pen im ya Moses da ka ba kta da itu ido ot share jong kun u jong kani ka long ying ban long kum kadak jong ka jik pen im yala ujong utengah. Timinta lada ublay usangi yakaban penyap yu Moses kasipora kayo pediang ya u Moses kum uta utengah ubalayo lajim da kajing day kasnam na kanika do ot share kabla ot ya kun jong kanika long yung sem. Tikani hang ni kajuat yangi kum kikasi yakabangi kisautu namar kani ka benta jong ka jingot share ka dei hi ka culture ka jong ki Hebrew bat kala pon long ru ka culture jong ki jet pen ki badan marchan hang tu ti yengi te bang ya kren ai phang jong ka jingot share te nyimna ya ka ban siam phang lu ya kata te ngange tang ka ikum tu ki bang ai kren kan biang de la da pidan ai ban ban rap pila ban rap tel dai dan ki bami pada ki ji kren ngisna ya kren Yo kani ka dekat ka war san kami ka kerteng jong ka tengah Moses. Wat kumba bi ong sakmat kani ka tengah jong Moses kam dei ganong Egypt kam dei ru ka Hebrew ka dei be ka nong Midian ka bamut ka dei ka brio ka banabar jong ka jat brio Hebrew bat ka dei ru ka brio ka banabar jong ka jat brio Egypt ka baar naga khot ka bar fusa ngis ngotho baga ne ga jingja ka baja ga khot ka bar fusan ka ja ha ga jaka ka ba baro shiying kim long trai namar kam shem dei hamidian bat kam pat dei ru ha Egypt kadang dei ha yeng basa aga lenti ga jingya ke jongki ka bajrong ban poi shiki kon Israel she Egypt ka balai ka pon ka bang shim nang ne galong ka jingshim ya umau banep ngimtim kai ka daw bak haban shim do umau banep habakadon hiyeng basa hatom dan tri hatom dan tari hatom dan nar baka peran kam do umau banep ka jing peran kam jong umau banep hatu ka dei hapar jong hiyeng basa ka dei haplau jong hiyeng basa ni ka dei kamra hawi ni kamra hiyeng basa habai dei bagan ka kentien pat ot
share. Ya kani ngis ngau thu biang ya ka jingmut mangi ki balai beteng ka dorbin. Kum ka jing penkan mau ki bapet baro. Ka jing ya keren bat ka jing batai ka bak ham jalan hawe day bat ka kentin ot share. Ladangi let syaga dorbin haka series ka ba ar. Haka session ka ba rio. Haka episode ka ba ningkong. Jong ka snem ar hajar ar po ar. Pinlap ya ka heading ka jing lam prang. But ka jingkren ya ka Genesis khat nyo ka lenong dukat bakandai dukat saw. Hakani ka benta na ka dorbin labatai syai hang ka mut iu ot share. Tang man syup pen kan mau. Kani ka ka benta ka pa pen i ya ka jutang na pedang u belai bau trai but way pat ubri ba ka teng Abraham. Da ka penan kam ya ka jing ot share ya ka benta ka ba pau sabar ka dak jong ka jing yut jutang na pedang ubrei bat ubrio. Bat hakat nong ba khat nyo jong ka kitab Genesis la pe ya to ka dorbin pin syam ru bikin tin kidan. Ba unu ubenta lani ukhun lani umrau ki ba Abraham udon. La kalau ukhun jong Abraham lani umrau jong Abraham la thi ta ka dor pisah ka jong udai banlong ubala ot share. Lada om shim lo ot share on poi du uput ba on wengno ya wota waktam ot nakatu kali yong gieng ba Abraham wat daga jing yap hi kata kata ka ba pau hakalan nang ba khatnyo kitab Genesis ka jing ot share ka dai ka dak ka ba pau sabar ka pen scam yang jing long jing ya dai laning lawan ong ka jing long khun ka jong kita ka bala sa ot share ba nu try ba blay te imat kani ka jing tho ba Moses hadu bon yap no kami ka wei ka jing geli namar ka khana sang Moses ka sedang nadu ka klip mat ka ba ka kami jong ka wei ni kilebi ka pun ka khai hari Egypt but live nai la buri ka jing geli ka long ba hatu Moses daladi ula mat mo ya ka jing ot share ne simple ot share namala da pai na kalanong nga balay kalanong nga baar kitab Exodus kam simdan jing tho kaman batay bo Moses ndew bla ot share namar hakalanong nga bakhat nyo ka kitab Genesis kay tho yangi ba ka jing kha yo kun chen rang jo ka yeng o Abraham on da la da prasni day ban ot share te hang ni ka jing gali kami atu Moses ot share la de la ma de jing ot share ne em hatu kani ka jing tho wo jong try wo blai ban panyap no yo Moses hatu yo de bukan ot share na to ka benta ka bo ang de khat pat ka long ba ka tra jong u ka shim no mau ka ot share la jong pon bla kha na ka singkai ka jong Moses ka jing ot share la jong khun bla kha na ka singkai jong Moses bat ka jing pendai ta ita ido ot share lani ita I foreskin bong pareng ha ki kejat jong Moses lani ka met ke jong Moses lani ka benta ka patrai kepo jong Moses ka pelat im jong Moses na ka jingyap bat ka penbut ru ka tengah ka ong shisau tengah bit sna melong yanga hatu ka ni ka laban long baka jingyap ka jong Moses bat ka jinglat im ka jong Moses ka shong ha ka jing pendep jong ka tengah ka jong u da ka bo ot share yo khun jong u na lau bu khan la ka jong sengkai hatu ka jing yap ka jing pendep ya ka jing ot share ka jong ka tengah yo khun jong Moses ka pelat im yo Moses bat sa ka ka jing keli kami hatu ka jing le jong ka tengah jong Moses ka sing krung ka jong u kala biang pura ban pediang akmat utrai bo blai baka dai ka jing le ka jong Moses hi ka jing long shit tengah ka jing long peli ka wei kalong kaju akmat utrai baka jing pendep jong ka tengah kala biang pan pediang bo Moses lo pendep ini kamram kita di ki bang dan bang perkhat ya kene khat ka ba ar pausan Oi dong ki jingkeli ki ba fibo ki juat lingi bengi yo jubab na marba kam simdon kanu ka jing ya thu ka ba shai na kini kilen nong ki bangi la puli syakaman
Henry haka jeli jong kalong ying nong sem. Habdeng jong kabenta ke bau Moses udang kunlung. Mut dur ru habdeng jong katu ka an ka hukum ka ba tan ka jong baru. Lada ki pan pendap ya kata ka jing wat share. Kan day ka ba kin yet hu pat ba Henry kum kalong ying nong sem jiu hi kin pendap kumba kan dawa hi kan yam karukom ka jong ki. Tang ba tre penyet hu kanang bakan long ka ba jar jar. To lada jaba shim la ot share Moses kan sadon kabenta kaban sayit hu hadien ken lada dain em kaban ot share ya u tenre ya kabakum kata nginum lap hi hakini kilenong ki badin jong kanika kitab Exodus ti namar pakadong kumta ngila pan syupriang da kabasbur mensin ba yau Moses hi ladap ya kaban ot share u tang ba shim la yet hu kumbalong ki bangi puli ki kilenong ki basyakman to ya kabenta ka ba kasipora ka le langit ong kalong ni em ka ba dapura kata ka jingle ka jongka kalong ni em ka ba pediang hun hakmat jong utrai bo blei ya kata te ka shem shitom yagi na marginum yo ka jujbab ka basyai tin rei ka ei ka ba ka kalale kumbang yo pulia kani kalenong ke barusan kani ka dekot ke barusan yo ka don ei ken ha ka dekot ke babut pede ke bayat hu ei shapang la kata ka jingle kalong ni em ka ba yaram yo Moses bau yo like na kani ka jing thmu bau blei un pin yak no ye u tel da phim dan ei shu ye jam su dekot ke barpon riu